Kublai shubuni phi barok ki parlok ki biju page yakni ke channel na kapor shakapor. Te ki berang thamai ro ngobam da subscribe kenang ba phinio ki jing pentip ki bedei bat ki kam ki balai apo ki district baper ki bedan apo mekalaya. Te hagane ka video ngidan banwan ra ap ya ka merit list jong kito ki candidate ki bala pass baha ya ka written exam bat ki bisa qualified shaka knowledge of local language but practical efficiency test na kabanta ka result jong ka sweeper but cleaner kerteng jong ka post ka sweeper but cleaner but kila shim kat kum ka performance jong ki candidate purely on merit list tigitu ki bala wan hakmat kin yo ya kani ka post na kabanta kani ka post sweeper but cleaner ka bahap apo jong ka DSC is Khasi Hill District Shillong. Tekini kilong ki roll number but category wise na kabanta kito ki candidate ki balayo. Tesngo bahaban da page bahaya kini ki roll number. Ini ki ki roll number banangkang iwe not lai iwe san sao lai pra iwe pra ndreu lai san iwe lai khandai ndreu san iwe sao khandai sao iwe not sao not iwe not sao not iwe lai ar nyau iwe san pra khandai nat iwe pra iwe nat iwe ndreu nat sao ar iwe lai iwe khandai lai iwe lai iwe ndreu sao iwe ndreu nyau pra ban iwe nyau san. Tikini ki roll number ki bla pass baha ya ka written exam but kumjuro ki bla sha qualified sha ka local language but practical efficiency test. Kani ke result na kabenta kani post sweeper and cleaner apo jong ka district selection committee jong ka East Khasi Hill District Shillong.